Kublai phi baros ka thup khubo jongi ka Don Bosco Media Network. Kimat ki bakong san ta ka sngi kilong. Lashngan ban ba mi hidok ha andra ong ikong DBS mukim. Kner jingarap ka kunhun ki riu pat ba shiki artali kilong yeng. Play Institute of Information and Technology uba met ba ha thlong. Ban yap jelo bukhana khatsan snam karta hawa rong tam. Tomantai ne phaj ki khubor ki ba khamania. Ka office jang ka Food and Safety Commission jang ka sarkar jala ha ka arpu khandai tarik ujilio kala test biangi ki dok ha ki balawan rana Andhra Pradesh la kilong ne em bandi ha ka leng ki yo ki han ka Assistant Commissioner jang ka Food and Safety Commission kong DBS mukim hadin bala dep test kala penbena hadu menta ka sngi arpu khandai tarik ujilio ki dok ha ki bawana Andhra Pradesh kila long bandi ha ki yo ki hat namar kamdon shu ka jingkhle dawai formalin kalau ong ru ba kini ki dok ha menta kila long ki ba shngan ban bam ki pat ba Shushu ka kong mukim kalaya thuru ba nadu mentakasngi nakalyang ka office kan bu iki center ban test siki dok ha man nakasngi hakli yodu nadu ka por nyau baji men step hadu ka por shi baji janmien ini oh ini papa hoi ini ka asri sei doi sampai sei doi sampai longan lagi Kajingkia trong kowe ke dok ha trong kan ni kowe ke tunjuk ini ketika tes report kabawan ini sekedina Indran Belum sih, panas kan. What do you order? Eaten? 24 June. Katkum ka order kabala lift na du yakni ka dokha la lift na du men arku south rek katkum ka order CFSM FSSA R1000 khat R impli 1 part 3 likes pa r boundary gade ke issue number ti la weng yakni ka jingkhang yakni ka dokha ti hakni ka por ka slong man pentikna ba katkum ka jing test jonga hakni ka sngi ngilale yakni ka spot testing dekini ki test kit kamdon kunu kaban nginlap pakadon formalin kadok ha kalong safe la ban bam but kinong di rukum ju rangkat bagi nong bam kim dei ban semua ban atatian ya kani pila ban ya sedang ban ya dia kidok ha jupi kinong bam kila ban semua tikna baki laban bam tinang ta pede ngilabu ya kani ke kendon ngilabu ya kani ke kendon kaba ki baro ahi ban nong di ban nong bam pide ban semua fu ya kani ngan keren dah kabesai kalong tangkat ni. Babaro kinong wanra adok ha hang ni kamot ki wholesale ki bawanra adok ha bansalan sa selong. Bat kini ki jaka pamarjan trong selong bat kiwi kidai banya lengba ka testing point. Nginbo ya ka testing point akli yodo but yakini ki
dok kha baru ngin le ya ka spot testing hang tu nda ha bangim lap ya ke ka ba long ka ba artetian hang tu la da ka bit ka biang ka peni ba umdan formalin ngin palat ya ka dok kha ban ye le che ya usaha ti la da ka don ngin bat no ha tenang ta ya baru ki dok kha ki bangin test nang te na ka testing point jongi ngin ai ru ya ka certificate ya komentar pilayu i hang ni ngi wan ban test ya ka AFL ke GRD ki don la ki jong ki marka te komut ngin test ki ni ki dok kha na ka trok nda ha bakim don ai ngin issue ya ka certificate ban ong bakani ka dok kha ka long save kat kum ka ni ka jing test jong ya ka ni ka si te pila ban ra sha yo shahat tenang ta pede shubo menta ladang ilap pade ya kini ki dok kha ki balong ki badon ka formalin ki badon ka jingma kat kum ka kan ni ka spot test jong ni ma ti yakini kum kini ladang ilap nang ni na testing point jongi ngilap bakadon kum kani ngin le kum no ngin bat yakini ki dok kha ngin bat nang te bat nang ta ngin ong yikitu ki wholesale bakin up no bat ngin ra ai ka dok kha ban pentik na pade ya ka sa po laboratory tikin hampan up no hang tu kin numla ban dia ha ka tu kasni bat nang ta ndang ilayo ya ka report na po laboratory pade kila la ka report ko ong don formalin ngin pelat yaki bandi lada ka report ong hooi ka don ka formalin la penting kena lang baki machine ki bates kamut ka don ka formalin di yaki ni ki dok ha ngin ay ka way ka order ba itu I wholesale ba wan ra et dok ha in haban dispose haban tep no ya ka dok ha ka rupam ka badai mdai ban bread sa lom sa wa mdai ban bread sa sa ai di ban ti ya ka tliu ka bajliu ba di ban tep ya ka bakan nungan ra kanu kan jing mai ki miao so yan no inui ki mara ki mereng ba ka kawa dei tinang ta msharu ya kini ki wholesale ban pen pai ka lai ki dok kha chubo wan ra man ta na asam tiyo kin ongo kin pen pai sha ingi bangin pen pai no ini dok kha so tu bo supply ni app da ka ba sha ingin num sha ai kata bat ha ban dispose maki ngin kin ha ban video ban ring video aga por ka baki tep ikini ki dok haru ban pha singi bakal ati kena bakil ale aku kom ka bade mo ti kita hi gide ki ba ngan pensyai ban nang ta ka timing na ka benta ka timing bangin wan test ang te kala kan long arf skin ha ka sisngi kini ki ban wan test kan long nyo baji men stem nang dabat men sngi pade kan long ki baji siteng ti hadian kini ro ki bapli ki ban wan test kin don kam ban wan report sa office kinum la ban song sa hang ni ti ngakerpat baling ba ka association ni kinong di dok ha barok fight kinya sim bentalang ban pen poi ya ki trok dok ha jong pi ha ka bor ka babiak ma lada kini ki ya kini ngilalet kini ki batte sa kana ka dok ha ki lalet pila asmo thu ba pidi ban bu no ya tu dok ha jong pi pim la batte ini wat ru na kaliang ka department ni wat ru ya ka jingi trade rangkat bat ka association bangin la ban wanra ban ya ka kwat ka kya ya ki jingbam jingdi ka balong leng ba ka dok ha ka ban long ka balat ni ki jingma bagi pat ba kin num don kenu ka jing artian bat kan num don kenu ka jing kta ya ka yo lang jong pi ba ro iwe bat kinong bam kim dei ruban artian la ki don kenu ka jing smo artian bat ka jing bom shai na kaliang ki pat ba nong bam kila ban mani kendu yang ya office kila ban ingin wan ra ka jing jong pingin ya keren ya kata bat kum jo iru na kaliang ka association la da pidang don ka jing pidon ka jing bom smo shai ka kenu ka benta ka office jong ka khot ya pi wan sakmat bangin yo ban ya trei rengkan ban wan ra ban yo ya kan ka jing de dok ha ka ba ngan ka babit ka babiang ka ban nung ta ya no ya kinong die bat ikinong bam kum jo sibo Yung Masay? manbo ya ka testing point ha liyaw. hot Hadulan no try kan long operational kan ka kani kan long operational namar beli hakini kisiru kilawan pi kilawan ni test na kiliang jong fishery department ti kaya nga sumu kat namar beli yakini ki banwan test hanging idon pade yaki formalities ki bahaban ya deng baka office uno beriu umla banwan kam mangi ban onga ngade na fishery department ngawan test dok ha tip kata ka jing test kabedi ka kot ayu lani bawan kumnong ngim laban tip ngim laban ke thier yu kata ti yakini ki banwan test dok ha ngin happen tikna yaki bahaba ki wan senie ngin happen issue yaki ya ka temporary identity card ka bama phi kum kinong di dok ha kin happen pan yaki ong penis mo happen iya ka identity card te re nda ha balayat ka si pat pilaya yi thu ma ti kan iya ka laya janang ta pade mde besuwan kumno ngin hap ayaki ka training kumno bakin tes kini ke dok ha mo hakar kom ka bedai bat ka ban yahap ke
Tela da kadon kenu ke jing artetien lani kenu ka ba nakaliang jung gitu ki test ki don ke jing suba ba kadon kum keni ka formalin ngong ipi ka department jungi kadon hasenda bakin pentip syangi word ngin wan mengi ban assess pat ya ketuka ya kata ke jing sem joki Kemudian kan kata nak ada food sustain ada ke fisheries department. ya kini ngin authorized ngin ya trade kat bat ke fishery department ngin authorized ya ke fishery department bahkan kan identify iki kat tu kat ningut banjarap ini haka bante kini gidoka nakaliang jungi ngi don bet kadi ka kamram jungi ngi don bet tenre ngimla apa de ban song tang haka tiga testing point bi ngi pe ya ka bam baro khot hindi tang ka doka la ding isong no mangi yang testing point ya ka talakod ta nginumla asuken ban pandep iki wiki kambat ki bayha tingin authorized kini ki personal jungi ki badai na fishery department but kini ingin ai ki training ka pabiang kin le ya ka padon kam lada ki don ka jing kanu ka jing lap joki kin pentip ini lada don kum kata pade ba ki don ka jing ma ngi lawan ngin sim mangi ban assess pat ya kake nang ba ki pai ba nong ba kin yo ya ka jing sngan bat nang ta pade sisin bangi lawan ngin tesi ki do karu lang ba jong ka laboratory Telada ka laboratory ka penting kena ini ba kani ka dokha ka dei shisha kumbala le da ka spot test ka don ka formalin ka peni kamot ba nakaliang ka laboratory ka confirm ya kata ka penting kena ba ka don nakaliang jungi klam artetien ngin haban bat no ikini bat kumjo kin habya ya ka jo ka system ban dispose ikitu la ka long sitrok artrok ngin tip Nrei kin hape ban dispose no ikatu ba dokha but bakin kan don ka safety kajing nganya ki pai ma ka accuracy nganong ipi ba ka kanumla kanlong shispa na ka shispa le sie mo ko mangin ong baka lapiang lot na dong sedong tenrei ngong ipi pate kum kine bangi test menta pilayo i namar ngi wan na ka technical line tingi ngi small thu ngi la small thu ba kani ka long safe iyo i kat kum kajing test ang tu lada ka de ba kam long safe katu kapor ka bangi PM kamut ka kala develop kini kila iba ila don kini kila ya don na duman suan kali kila tibay kata te kamut ba mdi bong ba ngi susania PM mentan pangilaya test kum turu still ngong ipi kam don kuno na kaliang jonga nga penting na ba kam kalong safe ban ba kalong safe ban panya chaka siyo ya chakmat tin ringin ra arupa dia kini ka support laboratory ban retest yaki ken ni kwa ban retest yaki deki machine namar yaki face sample ki bangil ale ani ki sniru kamud habang retest yaki kalong ka proof iba kalong very effective ketuga spot ni ai ke jing sungu makrab na kamtam tai komisioner jingi ibala sim kia haru kata wala de kesingi kadi kesingi siti ilak noi ru ban ong ban wan na nyu bajiru ilak noi ban wan ndai di kejing mamlap himangi nang ni bagin katu kat ni ki member ki polite te lawan kat ar baji te kat lo ke iki bosu tanan bang ka bangi pensui i kata kejing ya kata kejing kejingi kloi ban le kamtam sungu ba ilap nadu nyu baji berkat pi ikloi nyu baji atli ki timing ikloi ban pa ke kalau ba ni nakaliang association sungu adu kata-kata ban ikloi nakaliang association bangin tray ini tray lang bat ka katat jong ko kya nang ba me ko ha unum sungu pair lanum sungu konyo yang kata kajing kata ka nang ba kayo ka hatu kaniat bet ke nanti ko majulong bet dara don ka baik nakaliang ka department ka bagdon kami ngi rot lada subu lada dei hadu kapor ka ba siabat lada ki ong bang yakani ka kali ngin bat ngin penpoi sudu utra ngi kloi ben le kata ngi kuat ikong ri ong ba lada ngi kloi hadu si andra bang delek ngin bat ngin pi kata ki iki berapa tu nakaliang ka association ngi kloi ngin kloi ben tri lang nak benta ka jingkot ka jingkia te nang sesisian pat ai ku beli ibaro kini members baro khat kini members ni kong ki go lawa Murung mutagar las dang din em ko ka yo. te dia ong kong man sedia ding nadi no mending ada adi na madu par pengi test mene tu ke bala test satai ke bala test mene ki ong balalong ni la ya dia te kini ki bede ki kempot pelaj ki bempot dia mentar bede dia ong makalalong tinggal la bene dia yang kakun hon juki riu pat ba ya ka balatem kum ka yarap eki ka khalip mat ka badon kam ka deiru ka kun hon leng ba ka WhatsApp group ki bala no senyang ban penmi pisana ka benta ban kner ki lat jing yarap ki long yeng ki badok ki badon hapdeng ka jing jinjar ba ka jing kardu
Haka arpu khandai tarik ujeliu kani ka kunhun hapo ka jingalam uba staising karbeteng unong sandori kani ka kunhun rangkat bat ki ka tu ka ningut ki pad ba ki bala no senyang kilalit ban ai ka jingarap ki artli ki longye kata shaka ye juga kong rima bila nong bet solang nakasnong mauro mo nong spung sim ship bat shaka ye juga kong linda swear kabadon hakasnong panyola rum lingyong lingdo ship halor kani ka kamle isin uba staising karbeteng ulapan pau ka jing sngongu ya baro ki pat ba ki balaya don banta ban penmi yo senyang na keleng saudong ka bri uhnyau trap kenthop ya ka khasi students union tersat circle ka balaya don banta ban no senyang na ka banta kini ki kampen bha ha kani ka sngi ulakan tu ya ki weiru ban mi shakmat ha kani ka banta klam da up nikmi lentin ningkong na ki wei ban le ki kam ki babha na ka banta ki para brio Bakidan kami kami ka kanhun kubang yaseng lamba ka WhatsApp group kom superlog bat habang layo yung tip ya ka jenglong jaman ka jingi bakum kini ka yeng jungtong linda swear kana ka sinang panularum ka mat ka jingi hakaba kidan hupden ka jingpang ka jingstam nado ukpa kini bat arnut pun ki badang red ba arsnam bat ba arbanai hakaba ba arsnam impala banyeng hadu menta bat badang arbanai dan jingstam kejat ke ilawan jungo ini ka yeng bat ilai sakhi ba kene kalong yeng kadang kam ya ka jingarap tenak leng ji kum ki parlok ilaya perkatlang bat ilai sim garai bangen ini senyang bat lengba ka jing pusat kriang apa WhatsApp group apa YouTube bat Facebook ki paradok persnam nak leng kadang ko bri nyetret ilaya no senyang bat menta kesini lawan sekini kalong yeng katene ka senang ban no senyang alai bor berit kum tiru pai ba kat ka bangla ke resi wala long jeng kirap berit ringangi skem ba kalong kajing terku kini kalong yeng bat nakaleng jeng kum ka kenhun ai kublairu ya ka khasi student union tersat sakil ka balai dan betalang ban no yu senyang nang mata kini ka yeng bat ya koi pat kalong yeng kubang dang dewan mentan sepang po mauroro yang sobanong ba kerteng ka kenhun ai kublai ya baro ki paralok balai nak senyang badia kesu kelas sakil balai dan benta namta kan banyarap ini atlet long yeng akan ni sini ke nak leng jing dan ni tang ni jing nak senyang baret bak ni kurku kodo ini kalong yeng ba da ka jing kurku jong balai bak ni yo imat kaphat basai kaplan bak krat nang ni smart bakla batrai banta internet jam ki jangan kapor nang khot ya boy nak samla nak senang mau kolum dan betalang banging ban ai ni jingrap ha ikong lendang Ketua tani kikin bakendian namun sekan bakayeng yang sebuah itu ai balik kejungi Indonesia tani kikin Malaysia to nakalang kejungi akan kopor akan kabadai ka kenhun jong perlok apang na khaw hapo ka WhatsApp group balong ba ka WhatsApp group ni lapin sa priang ya ka jonglong jongman ba kum kini ka yeng ka kendo aka kerteng jong kenhun jungi yarap yaki ha ka klemat ba dan kami adien ba nglawan sini ka kalong yeng ke ngi ba kani kalong yeng kadan ni ka jingi ba kemat ke nakleng jingi ni la ya perkhat bang ini nampak kini kalau yang kabar dan kedeng kejini di babon ke nyaman kini step war kedeng jeng ni slap bajon yang sebenang ba ai kuble ya perlak baro kibaya wanlang ni sport hadir bangin leyo bandung senyang lawan kini kalau yang jengkong 5 bila nomor salang akan kesenang mauroro kabaran sejerong jong kesenang besar kajengwan kajungi hini kelong ban ya sulem ban ai mesin kini kelong yang keladu no yung pa bala ino ya ikuren bayi henriut kun hamtam ikulung badang sambana gumnan ni ban ai ritang ijengirap ibarit kum kajeng kersan ban ani cemlang ya kini kelong yang ngangit ba kajeng kersan kajengirap kajungi hini kopor kalong jengai mesin kelong ya kini kelong yang karena kopor ngakot ya iwe ni long kini ikong referin dekat nako mongap lemparin bayar betalang bani ana kopor ban ai ni jeng ai barit jungi hai kong
bolong ikra jong kini. Ito, ini di jeng ay berit di jong ni. Kalau long jeng ay berit dengan kermen babenong tu mesin gini ulangi. Karena kalian juga nak kuang sewan long ban ay kublai ya baru perlap. Nah kalian sedang kabri nyong trap di balai nok senyang. Kajing nok senyang jong ki kepelang bangila ban poi hakani kelongi yang hakani sini. Bat hakani kenti min lek banyara bi atli kelongi mentang dan hakani kasnong mauroro badadet nang ni pat nilai penyerap sekui kelongi pat hati kosnong kanula rom. Te ngam ni ai tang ni kintin bak lian ni kitbok ruang ya kay yung jong kong bak kon ki jong ki ba boleh nong dor ka bati nong kerku kodo yaki na ki kamat pat sa kan kakrat bat bakinang bit nong biang nang ni smat berkunju nasuban ay kulay kerpang ya i saudara senang iba demarani iba ladar dekat lang bani kini da step ke pamanta ke jong dekat jong tiba kami sin lang ini abang poi sa connection ya tang nikin bakindiat leswa kong saban pilpau ya di sini hantam ya ka ni ka seng ke dalam kotok ya rapi ki mat kita kam ya ka jing long berpoi di jong banyara hantam ya ka long giang ke dalam kotok ka senang ke sini kayung jong isang gendang swer kabali kundu isbun ke sini ke jong oh cuma kita nak kering ke cimpang ke stom nadu kilong pini kundu i pa to ka kayung kundu pun angot kita nak kering ke stom maka kita kam ya ke ram bat kundu ngaso ben ai kubai ka pang ni makai dalam kubai ni dalam kundu kundu paro kita dalam palang akan ditaklok kita lino senyan menyerap nak entah ni kalau dia nak kalian song kendala ban kempayu ka so ya kai ga baki kilale bat kunju ro itu ko ki badan benta ka ni taklok kita lino senyan dan ajin wat ni kalau dia pat hoy nak kalian jong ka senong ro ladon katuk ni kibala sedang ban lum senyan nam ka penyerap ya ka ni kalau dia bat nganget scam itu kiba ai ini to blay no to kuiti kadang la ban yarap apapun kene ka jingrat kam kadang la ban i pilong dia ke dalam kam ya jingrat buat siap pemerintah ya yuk banyak yang lang kene ka siap na sebentar dan penduk lang kene ka lengian coba ya lengian coba ya penduk ya ka dia buka ulas no di balik no tunjuk bah balik no ini di taluk balik pun tunjuk bah nakaliang jom ka di rumah di samlang hati pun di belayar tenang hati ka khidmat pemerintah nak kita menyerap ya teknologi Haka arpo khandai tarik ujeliu UMLA joka Mairang constituency ba met ba lengdo ubalongru chairman state planning board ka sarkar jila ula plepat ba ya ka jaka ai jinghikai ki khna pule bala jer kerteng Umthlong Institute of Information Technology ha Umthlong Eastern West Khasi Hills District Hakani ka jingple ya ka institute ladon rangkat u coordinator jongka RIIT Institute ba JS Renja u president ka sanjuk rang ba shnong u sordar ka shnong Umthlong lembat ki pal ba nong song shnong jongka ni ka than technology long pedak jong ke jingple yang kan yo sa jong ke porda bolong jingko jong ke nika Umthlong Institute Ukhna bakhat san snam karta ulayap jelob hakawa arong tam East Garo Hills District ka ba udang lit khwai do kha bat ki paralok jungu uni ukhna udena ka shnong nengkra watrigitim ka kunhon ya rap ka yakiba mansau search and rescue team na William Nagar Rongjeng nongla bibra batura kila poiban wa de ka met jong uni ukhna ki bor sanshar district kila kuntu ki pad ba khamtam ki khnaret banum tursh ki wa hakani ka porslap na mar ki haki keleng jong ki wa ki shlei hadu kata kata na ka jing ther jong slap
Lakon turu eki kemi ki kpa ban khang eki khna red ban let khwai tong do kha ne ban let jingi chakiwa hakani ka por liur. Ka-office jong Range Forest Officer Tura bat Pura Khasya West Garo Hills District rengkat ka jingarap jong kiseng balang kila yo bat yakawe ka trok kit tu iki ding hasnong baromail. Kini kiseng balang ki bakon thop ya ka FKJGP GSU bat kiwe kila pet ngor ka jingwan tu ding niki klau ki ba nakate ka than. Ya ka ni ka trok ML09A 6226 la yo bat hakapor khatwe baje senya hakamiet arpu prata re ujeliu. Kinong tu kila od ekini ki ding na klau rilom garo bat ki kit tu kerke sha asam. La kem kini ka kali bat ki bri ke badon haka. Kinong tre forest bat ki pulit natura kidang toket ya kini ka kamtu. Ka Holy Cross Hospital Tura rengkat ka Jingkershan ka Sorkar Jela bat jing trelang jong ka RBSK na Bangalore kala penlong ka jing sumar klem siudor AA ban penbet yaki kejat bakdor joki khna ki ba narilung garo. La poit penbet yaki shieng ki thiet ki jaw ba ka sni do jong kini khna ki balak dor kejat na do dang kha ki keme. Hadu saw prangut ki khna bat khlung bakdor kejat la sumar bat penbet yaki hakini ki san sngi jong ka tayo balala. Yakini ki kena la sumar klem siudor AA. La bayru ya ka bay dawai, bay One Shah Hospital, but bay let pai shashnong anda dep sumar. Ki skul berki Anganwadi ki de ki atiar ban lum jing tip ya ka jingdon ki ki kena ki bakdor kejat hakinong kondong jong ki lum garo. Henry ngut ki doktor bala pendebet ban sumar kini ki jat jingduna haki department kilawan ban sumar kini ki nongpang hakini ki sngi ha Holy Cross Hospital Tura. Ki doktor ki nos ki nong penyat ya ka hospital ki bahayeng hasam ki khna ki bakdor kejat kila dap da ka jingkemen haba kila yo ya kani kalat bar ka kabuk siar ha ka jing em jongki. Pada kitu ki kuboy lepoy syakapakun, tak hadu bangin daya syambiang kublay syubun.